toh na kalian jongi ka FP rimuliang hagan ka ski iwan hangne ha pulis lang ke outpost hadin ba yu iya ka bor ba na kalian ka district council ya ka to ka live hulak bala sanction na kisna mi badap menta kala penkelano siaka community hall jong ka dorbar sinong nonglang ngwan hangne ban pej ya ka long ka man hangne singilap ba kirang don sibun kijing duna jong kane ka building outpost hangne ka ba kaying jong ki pulit hangne wat bayaru kam don ba thung dang da kiding tina kalen jungi ngidap da kajing snow kendet ban yu iya ka to subor ba ka diskonsel ka la penkelano ya ka to ka sanction ka balai pulak na konta kajing te ya ka pulis building outpost hangne halang pe tingi suku aban ong ba ka district council ka jingsa kadai bandon ka jingya penbek kadai bandon ka jingya kren na ka benta bante ya ka office building jong ka langpi outpost ne rengkat bat ka home department jong ka sarkar Meghalaya ka jongi mane penbek kita jing non kam isu persyaru ya kajing kren lane kajing pensai jong CM ha ka dorbar jong ka HDC ba uang ru ba amla ban te ya gane ka building ne amar kidon kijing bom songsai ya kajing sya kata kade kajing yalam bakala kajing ya ka dorbar jong district council namar kiba bun ki skem kiba trei sya gane ka than ka jongi ya sya kiba bun kijing pentrei ki skem na ka sarkar Meghalaya ki ya te balai tangka taka skim lane tangka taka special skim jong ka diskonsel ka kamlong tengi agi sang is benut ya ka rai jong ka diskonsel ngim sui habro mar kata akan ka por abang iwan ban pej lagi jong ikmat i ban ngilap ba ka building kalong ka ba susna malu mala da kiding ki cingtap ya ka tunum ro ki pei ki basong hene ki jenjar bha te hagisa de ban penbiang bat de ban banom pendu e kato te nakaliang jongi di dawa baka district council kade ban sanction thamai da kawe lada ya kato ki ba kila mang menswa kila pendu no te kadong kadang ke jongi kadon kam sibun ki jingarap hagisa ka kalangti kade ka jaka ka bajumi ki kurigura bat ka jaka ka ba don kambha ban the ki larjing penroy to kumbalong mentala da kumne kumut ka penrit mensim yangi ka district council lagi insya da kamlong ban te ya kata ka pulis atpus hangne lada kan daibat sewai kadi ban bu akini hi sinong ki bahajan hangne halang pe ta kadi kajing sneu ka jongi henrei yui bana kaliang jong ka district council kamtam na kaliang unong mikmat jongi MDC wa mi khmat ya kana ka thany ba bajo pengrup insya Allah dai ban thaulat wa dai ban penbej bat ki nong sar snong wa dai ban penbej bat kana ka snong ru banom ra no sawai kana ka skim ke ni penram ya kana ka jingle ka ju tum ka seng ban ngim sui hab ba ki skim gi bala demang kin su ra no sawai kin kala no sawai kam don ka jing sya kata ka jing bom suk sai skim baru hangne kiyai balai tang kata ka skim ka kamlong ban tre keren